Kala dia biang sashisin, hawat kala dia biang sashisin. Pilaya snow ya kane ka jingong. Kane ka jingjia hakaba baro asikata ngiju sakhi ngiju yoi haki video hapo YouTube hakaba idei bat ka jinglong khala chongki jaka ki puta ka jinglong khala chaki wa doi ki wa he ki breu ki snong ki thau tar man ki por ngiju sakhi nak keleng sodong chaka perthai leng ba ki social media ki bangi hakane ka jokaba menta. Kane ka jingjia amdei ka bakai amdei ka basu edit amdei ka bathau hi ubreu hendrai ka deka jingjia ka ba shisha bat ka bala penrar ngiru ya ki pai ba babun jong kane ka perthai kitalang khobor barat ba jong kane ka perthai bat ki ba paunam ki ba kentup ya ka New York Times ya ka BBC ya ka CNN ter baro kitalang khobor ba paunam mentala download da kine ki khobor ha ka ba kane ka jingjia ka ba kela kalami menta kasni Lenyar ki pai ba non snong jaka teka jaka hadien balawan to kinsan kene ko ka ba ipla ko ka ba sau klep bat ka balawan doru ya ka snam bat ki pai ba kila lenyar shisha ki pai ba kile itu baka jing smaru ka ba amla suban batai balas matik ka snam ka balap ot bat ka basma utung ba hado kata ki pai ba kila lenyar kila duai blai kila dem khwasil bat kila pan map ya ki pop jengki na ba kem tip ke ka ba unong bu nong thau un sale ha ki sni ki por ki bandang wan hang ne ha pop thai kum ta kane ka video menta kalong ka balang viral ba hado kata hendai ha ba ti bene apa phai bene halor kane ka jingjia kitalang khobor kle tu ba kane ka jingjia kala jia hapo ka tikisnang anadia kabadai hapo ka ri Portugal kitalang khobor kle tu ru ba ka jing kelas 6 ka jing kelas sau juga tika wa juga tika ka balatu hapo ka teka snang amdei ki amdei ki jing khala amdei ki jing phla hendrai ka dei nakidau bapthai ka tababu ya ki jing di wan ka badan ha ka teka snang kitalang khobor kle tu bakane ka jing tu chakatika jing di wan kabala jorba du kata ka dei na marba kata ka tap ka bastur kini ka jing di wan ka dei ka tap ka balaban stur hadu ar million liter batkum ta kata ka wan ka badan po kata tap hadu ar million liter kala syutu ai khamaka syagite kisnong kitau Henry nakalian ceki pai ba pat kila ong ba kumno kane kala bandai kata kawan malada kadai kata kawan kamot kade bandan nya kajing sma ubi kajing sma tiang namar ba kawan kalong ka batiang Henry ka balong lingo ki pai ba kila ong ba kane ka ka balong rongsau ha ka bagi telong kubor kila kam kade kajing diwan kimlong kimman kumbalong kawan Henry nakalian ceki pai ba pat bat khamtam na katika ri Portugal babuna pedang ceki kidi ki kristan kila ong bakane kala bende ke aka kabang ila sakhi na ki por hakbai dei bat ki dakishin